Kublai pi baro ngi pilang sengo bahai pi syakani ketup kubor jongi menta ka janmit. Hasyab ni sedang ni pet chua ya kimat ki bakongsan. Anyakun kalat ka barim ka jelajarkan ka Drapadi Murmu na ka BJP ha ka election president. Kat bau Yashwan Sinha nak liang persya an penlong ya ka election ha ka kat pratrik maitung. Benyau Menteri Kena ke Sorkar Pedeng Ujuan Barla halor ke jingbam Menteri Kamti Kena ya ke skim ha Meghalaya. Betha ya ke Sorkar ban IT ya ke jing ai jingmut halor ke roi kapar jong ke jela. An Shimrai ke Kabinet ban itu ya ke riu nget Hindu ha Meghalaya kum ki riu ritpat ong Menteri ke Sorkar Pedeng Ujuan Barla. Bat rakhi ke jela ya ke Thomas Jones Day. Dawa ban kintup ya ke tin khasi ya ke kernit ke bapra jong ke sinchar khadar ha India. Ki khubor ki babnya. Kalat barim jong ke jela Jharkhand. Ka Drapadi Murmu kan longkum ke kertong na ke seng BJP na ke benta ke election president jong kari. Habakren cekilat patai khubor hadin ke jingelang jong ke parliamentary board ke BJP hanong ba Delhi. Uhe jong ke seng UJP nada ulaong ba hakasin ka beningkong la menjur banjit da kalong kami na ka kinhun ritpat ban penyeng kum ka kertong ulaong ba ka parliamentary board jong ka BJP kalabu akmat arpau teli ki kerteng ban penyeng kum ki kertong na ka benta ka jingjiet president bat larai banjit yanu ki ba na ka than mingi jong kari India ki badai na ki riu ritpat bat ki badai ki riu kenthai Menteri rang badu kari Narendra Modi ula penpau ya ke jing sngus kem ba ka Murmu kan long ka presiden ka bakrau jong kari India. Menteri ka Sorkar Pedeng Yashwan Sinha unlong ukertong na kaliang persya ha kani ka election jet presiden. Kaliang persya kala penbenaya ka kerteng jong hadin jong ka jingyalang hanong ba Delhi henen kasngi. Ha ka jing ai jing tho ki seng kila ong ba kila shim ya karai jong baro lang banjiet yu Sinha kum ukertong. Kajing tabut na kabentak election president kanlong hakakat pratrik jong ubnai banwan. Menteri Kena ke Sorkar Pedeng ubadai kemi ya ke baha kemiat jong kiriu ritpat Ujuan Barla. Ula betha ya ke Sorkar Meghalaya ban ai ya kijing ai jingmut na kebentak ke roi kapar jong ke jela bat ha keju kapor ula benyau ru halor ke jingbamla ban priang jingtip syapang ki skim ke Sorkar Pedeng ha kene ke jela. Habakren cikilat patai khubor haslong hinin kesngi. Ulaong badan buntli ki skim ki bamshim lala ban penterikam ha kejela na kadau jong ke jingbam yo jingtip. Ula batai syapang ke skim ke Padhu Pradesh skim. Kabala ban penyo ya karam ke basyongdor hado arpau lani lai paulak tingka na kebenta ki kena puli ki bakwa ban pendap ya jing puli ki bakham halor syabar jong kani kari. Ubarla ulaong ru ba kalong kabdon kam ya ka Sorkar jela bat ka Sorkar Pedeng banya trilang na kabenta kroi kapar jong kinong song snong bat ha kene ka jela ulayathu balapha yu menteri katanat kokot ka khia jong ka jela ujim sangma ban letbu ya ki jing terwa bajing ai jingmut sha Delhi na kabenta kroi kapar jong ka jela Meghalaya. They don't know about the schemes, only they know the scholarships, and out of scholarship there is many things to do, but till they didn't take any benefit from the ministry because there is no awareness. Sabka saath sabka vikas means what? We have to unite sabka saath and development the people, and we have to believe each other. You have to believe in central government and we are believe in state also. That's why we are sending a money to development the Menteri Kena ke Sorkar Pedeng ubakmi alor ka baha kemiat ki riu ritpat Ujuan Barla ulaong ba ka cabinet shen kan sashim ya karai ha ka bayday bat ka jinlong jingman jong ki riu nget Hindu ha ka jela Meghalaya. Ha bakren bat kinong tho khubor shalong hinin kasngi ulaong ba emsham ladan manu na ka jela ki blawan chakmat bandawa ban itu ya ki riu nget kan yam khasi bat kan yam tre kum ki riu ritpat. Ke MP jong ka All India Trinamool Congress ka Shanta Chetri kaladawa ba ka Sorkar kadai ban itu ya kiriu nget nyam Hindu ki basyong basa ha Meghalaya kum kiriu ritpat. Hakui pat kaliang kaladon ka jingdawa kabla syusa kut la slembha ban itu ya ki khasi bat jantia ki banget ha kan yam khasi bat kan yam tre
kum kiri rit pat ha ka jala Meghalaya. Kajing kerpat ban a ya kajing itu yaki kadang sakut ha ki yeng bishar High Court jong ka jala Meghalaya. Ki surok kila sakut, ki jingking kila syakrong, ki network bat ka boarding, kila thut na ka daw ka jing shlei ka umsaw, bat ka jing tua ka khendau ha South Garo Hills District. Kabla penjular ya ki yeng kisam jang saw pau hajar ngut ki briu. Ha ka baydai bat kani Menteri Rangba u Konrad ki sangma ula lej banjingo ya kini ki jaka harilom Garo. Hinen kasngi u Konrad ula khmi benya ya ka South Garo Hills District ha ka ba ki surok lingba ka National Highway ka bahan rupu ar kala sya penjular. Ki long yeng ki bela du no yala ki dekon. Kila yo mar saulak tingka ha ka por ka jing lej ngo jong u Menteri Rangba ka jela. Kala donru ka jing sngo pher jingmud ha ka bai dai bat ka jing penbena da ka sorkar jela ban ai jing yarap pisa ka belong saulak tingka. Don ki ba pediang halor kani ka sinjam jong ka sorkar. Hendrai don pat ki basngau ba kani ka long ka beduna pelat pen penankam. Na ba man la ki long yeng ki hap ban chna thamai biang ya ki yeng. Bat ki wei ki jing tai. Kum bachu pen kan mau ka jela kala dep ban shim ya ka State Disaster Management Policy House Nam Ar Jharkhand Rio. Ka babu e ki kendon jing tai la ne ki wei ki jing shna ki ban hap ban shim la da don kum kinu ki jing sha penjular ha ka maryang. Ka ba kentup ya ki jing pen sapriang jing tep ha ka imlang ka salang ka jing bud ya ki kendon jing tai kamtam ha ki jaka ki basha kta bha ka jing pen kre ya ki jing wan ka jing shop ka maryang bat ki jing betha la ne ki jing kedau ban penduna ya ka jing du ya ki mensim bat ki jaka ki puta. Henry Kim Snowhun ni kata kajing ai juga sukar saulah. Lese ka sorkar ka ai tangki pisah Henry kamla aban le ki bat ikam. Kampat penhun kenya ki bahaya ngasem ki joki. Kamtam ka sorkar kan iban ai ka jingarap ka ba kamper susu. Ke bas kunat ro kalau ba kampen slam ya kilat jingarap. Kum ba la kulari menteri Rangba kum tuhi ngai kilaya. Yo ka jing mentoy ka jingarap ka sorkar. Especially loss of life, we could have prevented if we have acted a timely prompt or before in hand. When I say a timely prompt, it's not that when you come IMD reports and then only you say that you give a warning. So I think the government must not only put a banner when there's a rain for the safe shelters and all, but it should be right from the day one when it is a sunny, hot day. The awareness must go on time to time, but as here we can see only when there was some this type of a rain situation and all, then only the government they used to say that you must do this. Lakin mau buram ka jela Meghalaya ya u Reverend Thomas Jones minta kasngi. U badai unong syam ya ki dak tho khasi bat ya ka tho katar. Ka badai kasngi jong ka jingwan yu kcha jong u hasora ya ka balaju rakhi kum ka Thomas Jones day. Day ha ka arpo atrek u jeleu jong usnam khat pra sauphwei ba u Reverend Thomas Jones ringkat badla ka kurem ka Ann Jones kila seng ya ka mission baningkong e asora bat syamru ya ki dak tho khasi bat ya ka tho katar. Kumsi benta ban rakhi ya kani kasngi ka Khasi Authors Society shnat nongston ha ringkat ka jingis nok tilang bat ka Khasi Department jong ka Nongston College. Menta kasngi kila penlong ya ka program kan mau buram ha Nongston College. U MLA ka Nongston uba Macmillan Bersat ula longkum u kongsan ha kani ka program. Haringkat ka jingadon lang u CM ka Hima Nongston u EPCM u badairu u President ka Khasi Authors Society. Ha kani ka jingelang ka jingrai ka long ban kentu ya ka sorkar jela ban shim ya kilat ki lenti. Ha ka baidai bat ka jingkentup ya ka ktin Khasi ha ka krnet ka bapra jong ka sinshar khadar ha India. Ki jinghuri hura ha ka sinshar khadar kala nangjur ha ka jela Maharashtra. Ka sorkar Maha Vikas Agdi kabla lam dau Uddhav Thackeray ha Maharashtra kalamat ya ka jing e ka bajur nadu ba labat ya ka bor sinshar ha usnam arjar khat khandai. Unong yalam barang ba ka seng Shiv Sena bat menteri ka cabinet jong ka jela u Eknath Shinde. Ula yeng persya ya ka sorkar pelalam da u Uddhav Thackeray. Kaseng Shiv Sena hne kasngi kala batha ya baro ki MLA ha Maharashtra ki bakintup ya ki nong yele persya ki basenran yo Eknath Shinde ban letshim benta ha ka jingelang jong ka legislature party ha Mumbai lanikin mat ya ka jing penchitam ha po ka anti defection law u chief whip ka Shiv Sena u Sunil Prabhu ulatho ya ka shithi batpha shaki katu ka ni ki menteri jong ka Shiv Sena ki bakintup yo menteri khna
uba kmi yaki kampo yeng u Shamburaj Desai uba shong basa menta bat ushende ha Guwahati. Shisngi Ashwa ka Shiv Sena ka laweng no ya ushende kum unong yalam jong ka kinhun ha ka yeng dorbar thawan. Ka Shiv Sena ka don sanpu sangut ki MLA ha ka yeng dorbar thawan ha ka ba ushende ulakam ba don saupun ringut ki MLA ki bakershan ya u. Mentapat ngin pet ya ka jingong jingman ka sunbeneng hasilong. Ka jingset ka long arpulai 0.2 degree Celsius bat ka jing kriat ka long 0.1 degree Celsius. Ka jing skam ka waw ka long kandai puway nak shispa ka por minstep at prapu pra nak shispa ka por janmin. Ka jing hap slap ka long 10.0 millimeter. Kandon ka jing hap slap ka bamlung mala ha ki babun ki jaka. Sa shisin pat ipen kan mau biang yapi baya ka ni ka kubor ki jongi. Pilar ben pet live ha ki YouTube channel jong ka di news Shillong. Haswa bangin pinkot ngin pet biang saisin ya kimat ki bakongsan. Anyakun kalat barim kajelajarkan Kadrapudi Murmu na ka BJP hak election president. Kadba Yashwan Sinha na ka liang persya an penlong yak election hak katratrik naitun. Benyaw menteri kena ke sorkar pedeng John Barla halor ka jingbam menteri kamti kena yak skim ha Meghalaya. Betha ya ke sorkar ban IT ya ki jing ai jingmut halor karoi kapar jong ka jela. An Shimrai ka cabinet ban itu ya ki riu ngai Hindu ha Meghalaya kum ki riu ritpai ong menteri ke sorkar pedeng John Barla. Bat rakhe ka jela ya ka Thomas Jones Day. Dawa ban kintup ya ka tin khasi ya ka krinit ka bapra jong ka sinchar khadar ha India. Ti parlok ka tung la poisha ka bakut jong ka ni katup ka bor jongi menta ka janmet hadum na shemang bat pila shai ka singi kublei pi baro. In a few moments.